Kani kedai gajing pentip ke bakar ki bat ke badon kam. Namar ladon iwe ikong ani iba lakum klet ya kawe ka wallet lani ka bag pisa. Ka ba ha katai ka bag pisa. Lakum klet kadon lang ka ATM card bat kum juru wat upin card ladon ha kani ka wallet. Tela pentip sapi ki badai try bat ki don ru kidur hang ne tetang ki ba don ya kani ka dur kila wan sim ya kani ka bag pisa. Pila ban yo I ha kani ka jaka kumala pan I bai pila klet halor jong kini ki jan ya kani ka bek pisa ka jong pi bai kini ki dur jong pila don arngut ki dur iwe bala kham reu temen bat iwe kena samla tela kerpat ya borok ki parlok ru ki bala ban yo I ya kani ka video subha ban share lang sa ki parlok nang ba kani ka video kan poi kloi sa ki try mar kalong ke badon kam hadu kata-kata bawat pin jong ka kad ATM ru don lang ha kani ka wallet keblai sibun